Rei pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warra sya pi na ka bagi tayu sya ka waipat. But sashi sien ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. But sashi sien ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta ngin ya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai pho wei ter but ngin ye beteng sha ka lennong ka balai pho but hadu ka bakut jong lennong ka balai pho but hagani ka session ka ba lesi ka session ka bagin penkut ikani ka series ngiyo I but ngin ye kren ya ka khana ka badan hagani ka benta ka bang ye I ye ki khon ki kti ki jong jakob but ka ne ka lennong ka balai pho ka ne thur ye ngi hakanu rukom but kakanu kar kapor ka Jacob umat ya takajing karku ka jong play ban yo ki ko ni ti jong o lingba ki tanga ki jong arngut ka lia but ka rakhel but ka boboru ki shakri ki arngut ki ba thau jong o ai ya ka lia ba ya ka rakhel but ka bobot akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit tre kam ka jong Jacob kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spho ka jong o but kumno ule ka jing tre ka jong o daga ba penya khlat yang nak jong kaspa nak kata ka beri tungi jam no sya katuka benta ka babut mo ti hadu ang tu ka bangi pej bentan tu dekat bar pusau ka dei be chapang jong kumnu ki yo khon ha kanika long yeng ka jong ujakop benta pede hang ni labu kanika heading hang ni da ka but ujakop hato ngin ong kumnu ka de ka but ka ba ulne kumnu ta ngim tim ndengi nya pej khana kum bakalong Kenapa penyerap ini? Kedekar kuat pesan kelajaru anda kerakhel kelakhayu Joseph bau Jacob ulah ong lawan. Tu pak no yang kenang bangan yuk let syalah kajaka bat syalah keri arpusan. Kini ini kalau di kajing kerpat kajong Jacob ina kata kurim dai. Kataru hadien bakarakhel kelayo ya Joseph. Ti menen sedang haba ka Rebecca ka ong ya Jacob ulit sya Laban men jongka ka ong ban lapoi ka por ka biang dala ka jing bitar kala hiar kala jai ka jong isu te kan sap hakot ya Jacob haki tigilendong besakmat ki session badam en Raymond ta pede ni dei Jacob bakar Jacob pede la kwa ban mi no manistai namar ula syakri khat Southly Kisnam. Kat Southly Kisnam. Kat Southly Kisnam. Ti upan yakini kijing pan nala ujong kau kurim ni kuji ujong u. To ai no hanga yaki tengah jonga ba yaki khun jonga kiba nala syakri yemi nakabenta jong ki. Batu pelaj no yanga naba mitip hi yakijing syakri jonga yakaba nala syakri yemi. Ti hato kindai tangkini ki Kat Southly Kisnam. Yakani kijing keren. Ni kindang jerong na. Namada datang hinyos nam kitigi bahadian. Kat langut ikhun dete. Kala bantam ya. Kala bantam ya kat sao. Long da de biyo khun malakas nam ru. Kala tam. Ti da poi ke arpinyo. Ti ulaban ula ong hau. Ngakerpat ya me. Lada ngalasyam ya kajing sbun hakmat jong me. Tu wat leit no. Namang ngalasyam bu utrai lakar khu yang nakabenta jong me. Pit bahai tekentin mo. Namar ngalasyam bau turai ulakar ku yang nakabenta jong me. Pikan mau ya kejing keren kejong turai. Ya Jacob ru. Bak anong ka hak tu kentin jekar ku jong isan. Ki bakar ku ya me kinyo jeng kar ku. Te menta ka urlong hang ni. Bau wat ulaban ru. Umat kejing kar ku. Umat kejing kar ku lingba kejing turai kejong Jacob. Tengi jam syu buat ula ongru tubu biang hanga ya ka bainong jong me ngat dengan ya ka hami. Kemut kuah ya Jacob boleh no. Namar bo mentoy le jo. Yo mentoy kan. Ti arp khondai pede ti ula ong ho laban metip hi kumnu ngala syakri me. Bar kumnu ki jingri jong me kilalong bat nga. Namar kalalong khendiat ka ba medan mensyua balapoi manga. Hendrai menta kelanang roi sya ka babun berhin Baru utrai ulah kerku yemi haki selajat jonga. Timenta hatu lenu ngenyuk kamai jala ke yeng hi. Kemut ke jingkeli ke badai por. Haka por ke ba la juat. Nomor la nangroi temu berkini ngasam. Ti ubu kini ke jingkeli
hang ni om syu kum unong kamai na ka benta ulaban. พี่หังนี่แอมพสตอร์หังนี่ก็หมดอูนิวจะกอมอูเป็นภายเนี่ยอยู่ละบันดักวันระหากหมดกับประคัดจังละบันมาม่าจังอูบักละอาคัดจังจลีจังอีเอาถามว่าเป็นภายเนี่ยเป็นวันระอาจังหมดอูเป็นขันมาแท้บามันบาอุดังวันหนึ่งกองหากันนี่ก็เยียงอุดันตักขันเดียดอันใดก็ดีกิสเนมกิจังเตรีกิจังอูละรอยชิบวนแต่ก็ยสโนมหากตาก็จังองบัดกระตุกจิงจากจิงเครนลุปานาชักมากับอุปาหลักกระคุลปาบอกกระคุยเม Un yo ki คุ jing ยทีนี้ละบ้านก็บอกฮันนี่อีลองอยู่กันอีลองน้องเนาะอีลองประคัดทางยีละดีมันตัวชิมเอ็ดกันแต่มาเราดาวเล็กอยู่นี่ทะเลเสียกันนุ่มร้อยชัวแต่เราดาวนี่ทางมันตัวหลังแต่มาอีเป็นนันกัมยังกตะกบุตเต้บันเรียมอยู่จุกบบันปัดไล่ ta kai long ban terwa bai nong biang ตอนเราไปน้อง tari ka jing bu jing keli pa dia ka jong u Jacob ka long hatu lenu kan yo ka mai yala ka yeng hi มันสุขไม่ใช่ไหมยังไม่แล้วนู้ช่วยอีกงาพัน ta poi lai fuai pa dia ulaban ula ong ngan ai ayu ha me bol u Jacob lai thu ben ai ai ru hanga han rei la da men le yakani yanga nganda sumar bat ngan ri biang pat yaki ken hun lang brot jong me empat ong ai am ni ปดองเอระ u Jacob she thu men dan kam me nai ai hin rei ba men le yakani berkata kalong bangan da sumar ngan ri biang pat yaki ken hun lang brot jong me lai fu ar nganya ling ba yaki ken hun lang brot jong me men ta kasngi ban ngan pen khlat no nang ta yaki batho bria bar yaki batho bruin baro na kilang brot bat yaki ta ki balam saw baro na pedeng ki ken hun lang brot bat yaki batho bria bat batho bruin ha pedeng ki balang ti nakum kita hi kan long ken kabainong jonga Kemud ki jonga te kide kini batho. Ki jong me ki batalem. Long shu nyebut de kita kentin mo ki bomdan ye. Kata kalong ka jing ong jong Jacob hang ni. Jadi atau kan ni ke bentang kan ni ke put kemudian orang sakmat ke put jong Jacob ban kamai ni kan ni ke sandur ke jong belai. tengin empat poi sata. Namar kani hang ni hi kadang long ba ulaban uterwa bainong Jacob te Jacob la pen pau la ka jong kania pat menta wong pat ni to men dan kam lai ai rei le kani ba ka jing terwa ka jong u ka long ba la da don kin na pedeng jong kini ki jingri kini ki ba tho bria tho shun kum tu ba ong ni tho broin mula dari don kita wong ni kum ni msim ong ni ni hadu anja limba yagi lang brot jong me ti nakum kita hi kan longken ke bainong jonga kemut kita ki ba tho sudah ber khot kin dim long ki jong Jacob nei Jacob an ti ka khot ka lai fulai kum ta ka hok jonga kan yo khen na ka banta jonga ha ka bala shai le sisngi habakan sawan wat ya ka bainong hakmat jong me bat baro kat ki bam long ba tho bria bat ba tho bruin ya pedeng ki blang bat ki bam lam saw pedeng ki lang brot kata kan long ba nyau kum ba ka balatu bat nga pej ba kentin mo ka hok jonga kan yo khen na ka benta jonga ha ka bala shai bla sisngi kemut la da kitu ki wan shu tila da don e pede kita ki ba ki bam don pede ka ba tho bria ba tho bruin kemut kata nyau musuto te kalong fair kan ni kam dei ke boy kalong fair te hang ni ro ki jingri kin pun kin ha kin pun kin ha ten kha ro tho bro nyan kha ro bo plane nyan bo tlem na bo ka de ka san dur jong play na markat ban mi te mut ki jingri ki de binidar kan namar kini ki long ki benta jong spa te ban chupan me no tha kurim ka kham juan te kan ni menta pa ubu da kan ni kalti ba utai ku tha kurim unum bu not Sean Poistan Pastor kamot ni baro kit ni tli kisnam ke belalek baro kamot u Jacob di tang nong belah kalau jom thau krem te mentah kan ka khep ko bang nang ni sakman temut dei su tong nong belah andai ki bami ki ba kha ki ba pun ki ba kha ki ni ki lang plot ki ba u un chakri kamot si bentah ki sadai ki jong u
tang maka condition ka bo uniu juga ubu kalam kita kiba tho bruin mo kiba tho dak kinde ki jong u kiba plin ani kiba tlem kinde ki jong thau kurem tenga ashubu lupa hane ong me phisi siente ban pun ban kha yang i brio ka deu ka bor jong landat ki jong play te wadi kimarat ong te ka bor landat jong play tekan jayu ni khmat tengen nang ye puli menta ha tu nangi pulih kan hadian bangila ngap bangila sngo ka jing ya keren kom to bari pastor la persyangon pensya yang i hakani ka khana i ki artal lik benta ka wei ka dei ka jing roi la ni ka jing kha ka jing pun ka jing kha jo ki tengau jokom ka ba ar pa ka ni ka jing roi ka jing man jo ka spa ka phau jong jokom ai ba ka ni ka khana kan khatik ya ka jing mut ka jongi ba ha be dei bat ka pun ka kha ka dei be ka bor na landet ka jong blai ni iru ba ban trei ban kata kumba jakob shakri la jong thau kurem la ni mama la ban upulut de kisnem utrei hok utrei bet umat ki jingkar khu hadian kamot ublei ulong han lor ki ibaro ublei ulong nongkor khu tanra jo ko jing paro ya ka jing em ki khun ki ti ya ka jing roi ka spa ka phau ya ka jing la ban trei ban kata ngin shania tali ho blai to ai bagani khana kan ketik yang i bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong hini ki por ke bamanta ka jing nget bit kublai shibun pastor kublai shibun ni pi baro ngin saya beteng pan